Ka Rotary Club Shillong ha ka khat riu tarik jiliu ka ai bat penkup buram yo Reverend Father Albert Thirnyang SDB da ka khusnam Excellence in Writing Award arhajar arpulai na kijing penno bha jong u lingba kijing tho bal penmi bonsin ha ki kot khobor pharing khamtam ha ka Shillong Times ha kini ki khat ars nem tam Mentaru Reverend Father Albert Thirnyang SDB udang yai beteng ban penmi kijing tho jong u ha ki kot khobor Ia kini ke khusnam la ai ka janmit khan riu tarik jiliu ha Shillong Club Shillong. Nalor Reverend Father Thirnyang ki weipat ki bala yok khusnam ha gni ka janmit kilong dari langgat pho Simi Khong Tiang Eugene Lingdo Genevieve Khongji bat bhot goram mauro ki bala penno bha bat sinyang ha ki kam ba kijing trai ba pher Kijing tho jong niu riu niam kam kut tang ha ki phang ki be David ki kam men sim Henry ukin ther lut i kijing mot jing perkhat jong ki nong puli ha ki phang ba bon jat ha ka long briu man briu kijing tho jong Reverend Father Albert ki khta bat ki ngam jiliu ha kijing mot jing perkhat bat ha do not jong ki nong puli kham tam lele ha ki phang ki be day bat ka long briu man briu ka akor ka burom bat ka lawe ka ba kumno ka ap ye ki jat ben riu lom jong ka ni ka than lam mi ngi kari India Reverend Father Albert ulas dang ban tho ha ki kot khobor na du usnem arjar khatwei bat ubang baha ban puli ki jing tho ba sho jingmut jang ki riu pro jabing ki bami ha kisla editorial jang ki kot khobor phareng bat khasi Reverend Father Albert ulatrei ha ki babon ki jaka hari lom garo bat minta utrei ha ki padun lom karbi anglong jang ka asam ubat ye ka kam principal ha ki babon ki school hari lom garo Reverend Father Albert Thirnyang SDB ulapin pau ye ka jingkmen baka Rotary Club Shillong kala itho khmat bat nyo kor ye ka jingtho jong u hagini kisnem balala te kulesibun ya ka Don Bosco Media Network bala ai yang akan dikalat ban keren kniat spangka award ba yo na ka Rotary Club for Excellence in Writing te kerting jonga dei pada Albert ngadei for Salesian but ngatrei ha po Satgaon Parish Karbiang Long mentala Arsnem aswa kata la trei Shagro Hills nadu asnem hajar sau Shagro Bada nang ta tura bos kemong peji kitu ki kena ba pulih bani long padar nang ta long principal hapo Don Bosco High School Mendal nang tang Leisha Don Bosco High School tura kubu principal badang topat il ngala wan trei parsha ungsuai bas Karbiang Long bat menta Don Bosco Satgaon te hang tu ngi matri kumbas dan paris but nga le social work kum kendiat hang ni hang tai sinsha sai puli kat kubor kum to kum nadu menswa tengi sai puli gitu ki latest editors nang ta ki artikel tengi sai long interest ban puli supaya ya gitu ki jingto apo kato editorial page te kawan lingba kato ka interest banga sai puli kato ka page editorial insya but kidon ki nong tho ki ba inspire yang kumi kong Patricia Momokim nang takwi ki weru ki ba ngasai puli ni tho jengki nang ta ke Indian Currents ngasai puli ru gitu tho artikel kilong ki ba jeliu bha ga jembut bat ki journalist ni gitu ki ba tho artikel atau ka magazine ru kilong ki professional te katahi ke ba inspiring ban tho bat nga sedang ban tho mamula usnem arajar khat wei khadar abang hapor bangarang don hapo Garo Hills gitu ki snem ka churba kani ka militansi ke bagi ong ki leno mo te kini ke jing ka militansi ne ka jing ki violence ki kala khata bhaya ki imlak salang
wat iki nong kondong ru tu kumta sedang bentuk persyak ya kini ki militant sebagai kijing le jungki ya ki kidnapping ya kijing penyabru ya ki bom blast buat kumta terter tengah sedang nang tu buat kasawan kata ka interest sedang shua bentuk daki letters to the editor but suki nga sisin ngala thok ko ka article ba kham jrong mat kalawan ha ka kolom te na du kata por o nga tharai nga ong ba yala di ba tharai nga la iban tho kolom ru ha ka kot ko bor te kunta na du ka por ngala kham long regular pan tho ha ki kot ko bor ha ka ni ka editorial page ka artikel la ni ka kolom te lumba kana jing tho junga ngam khmi lanti ba kan kata ye ku we la ni kan penklai ku we nri ni kong ni shop ka ni ka jing kwa junga ban tho ha ba gidon ki issue ha ka imlang salang tenga kwa ban tho but let's say don kiba puli don kiba reflect don kiba shim ya ki idea jonga but let's say kata ya ki iblang salang ya ki jing don kam ha kaya iblang salang ka society te ngata nga kermen kumtahi da kermen ba limbaga ne jing tho jonga kan sak penkela ya karum berkat jong kiwe lani jono ndrei kari limbaga ne interest jonga lesi don we are would ba puli but ba la ban kata ya de kibla ban kata ya ki im jong kiwe leni jong ka society tang kata hi tre ngam da don hi kata jimut ba limbaga nga tho namar ba ngan penkela ya kiwe em ndrei kong ni shop kare ki jing kwa jong hi ban tho te kene ka award insai da ka lottery club Shillong Lottery Club hapo Shillong Club nagabanta bagi ong ke excellence in writing aklim community hire ban yo ya kene ka award ndrei kita yu mensua doni we I bakot ba punyanga ba sebahawan pai ki bai ni tajung pi ngi la mut ban ai ya pi kene ka award te subha punyang ini ka award but one nam ta kane ka award haga khandru tarik hapo Shillong Club te nga sukwen ban yo kene ka award kumbangal ong mensua ngam tho nagamanta ban kelai no yano ni ngam tho ban yo award ndrei kene ka award kalong kajing ai mensim yanga banangan penting ban nang penun kam ya ka talent jonga yani ka sub jonga ba manto ya kumta ru ya kiwe ru kamta mi ki khna samla dan kam ya ki sub jongpi bat dan kam ya ki interest jongpi namar ba kumkini kisngi baro kim la ban yo kam sarkar te lengba ki niki interest jongpi ki hobi jongpi hadin habut le se ngimtip kan wan lami sha ban pelong ban shim ya kita ki interest jengin ki hobi jengi sha ka bangka career te sachisin sungu ban ai kublei nga ai sungu blei bola yang akan talent ban tho bat sungu ya ka lottery club bala yang akan ka award kublei shibun